Tengah yang sempat yang episode sin cek nega channel ki parap ki fans mo ki bayai support ya nega channel publish bun bar kumjuru le se don kita ki nong page ki barang thamai ya phir kumju ngap yang sempat pi le se mo pin pat subscribe ke channel subscribe in pat like thar thar mo te ka film mata ka sngi ka bakarteng ka dei ka tune in for love kin baru kan ka film mon pi ka long ba itana hadu kata kata baru ka ai min sim shisha yangi ka long ba khamtam ki bun ki bri ki kwa ban jam shkhmat ek jing im jung ki ban ya ka ta galanti ki badai gin tang ba bun sin ki bon kita ki jing ele kita ki mau jin thun kita ki ding pen keng e te ki kwa ban phai biang shedin kin ten rei ki e pat ko ba tam ka long ba ban phai shedin ne ban ya be shkhmat ne kan nang khampa kin te hang ne film gin ya pet kin ba kum no ba ka be dei bat ka jing e ruma ba ka ba phai shedin ne ka ba ya shkhmat ne ka ba kham ai jing ban toil ne ka kham ai ngi ya ta ka jing suk ka jing man ka jing kerman tong ini pet ne ka film ba kum no kan ai ngi ka ta ka story te ka film kelas dang da bang i ba uni khna school hang ne uba kerting hoin ulari rung hapo jong ka ta ka wai ka dukan ka ba kerting misu bakari te ulari rung ka ta ka dukan da ka banta ba kwa ban thit yo tofu uba dei ujing bam ma pam nam ba hapo korea te dang step hang ne ulari thit na ka ta ka dukan ten re ka ta ka try pat ka ang ba kat dang kata ka dang step palat te ngim patla ban ayu to ja jing bam gen phila ban shim ni ki ki ten re mu upa du ang ba kwa ban bam tang yo tofu hi te maka apat haba komta ma kamla ban ai te kal ang u leit na ka te gawi ka dukan phila ban yo nang te gen te shwa bon mi nang ta pat te kala mi ka ta ka khubor na po jang ta radio ba taw nong kren ong ba pitip na am ko i ba ka jing ai khubor bat ka jing i bat komju ru ka jing jai lanti ha jing im jungi ki yai lang haju kin te anda haba ule asngau ta khubor la sange baru ula perkhat ang ta shphang baru ula phaidin ula ong ha ka ta ka nong ap baru ong ba mata ka sngi ka de ka kamba ka ba ulei ule te makapat kam sngo thu ka e ka ta ka kamba te ko ong o ka ong bai kumta kan namar balei ba udai riu phalla te kam sngo kwa e ban long ban paria te mur la mi na ka ta rukan baranda ba ula mi na ta rukan te kala leit pek ni u baru kala i phalla ka ta ka jinglong junggu te anda ba ula wan thet yu tofu na ta ka wai rukan te ula her nang ni ga ju galanti baru lei i ba kila ya khat ya kita ki briu mana ki bakwa mantre hadukan jengki kumbashte oi long kumban yarap artat yaki tim uru undah bolu i kata te kalong kalat ka kabu ka babha kan kumta ula trei bat ki gen pas kowe dengan ongi phi ba ude khuna skol ubala drop na ka skol jengo te ukwa mantre no kan marbale ba udang shumi na papatok ru umkwa shu ban le skol namar ladau le skol am kandon ka jeng penram gen te hangne hiru kini ki try dukan gil ang ba ma kila tip ispang ka story jugo ki ang ba te thu lem se it ingi kumno ba phi posh patok te mo padu ang ba ngam sngo kwa shu ban kan mau ki ba min shwa na marba kam dei ka ba ngasham sngo ba ta ban kan mau ki ta bal adam te makiru da ka ba buram ki ang to mlei ma map na ngi kum pan kan mau ki ta ki barim jong phi ba hang neru makiru ki le thu kin khandiat ya ka story jong ki ang ba mangi ma kani ka yunja bat ka misu te kani ka yunja ka ang ba kala ri kala sumari ka misu ma namarba kikmi kpa jong ka kim don shu ken bat kani kadukan miso bakiriru kadai ba kadukan jong kikmi kpa jong ka misu hi kani ka misu kadai ka actress ken te imat baki khlat ma ngim tip ki klim pending ne film te kila khlat no te kani ka yunja ka pet no kani kadukan te anda ba la he ka misu pat te ka misu pat kala trelang ha kani kadukan ken phi kadai ka ta ka story bat hang ne rong thu phi khandiat ba balei ba uni u he in ma masin mi na popatong uyat nya tadukan ukwa ban bam yu tofu kadau kalong ba kat kum hakata ka jingat jengki korea ken mono ki bri ki barang shumi na papatok telada ki yo ban lej hakino gino ki dukan khamtam le ka pormen step shwa ban yo mono ban bam yu tofu ban kong ba yo shet la ta dukan long ba kinget ba kat don ka jingkala ka jing im jengki balai ba kumbang ong phi ma ba uni u he in kwa shu ban kan mau ki baladam te hakata jing bom kwa jing uam kadkom hakata jingat jengki da ka babam yo ne tofu unla kin ban klet ki ba hashwa kin ki egi balaja baru kan wan kata ka jing thau ka ba thammai kin u da ka ba bam yo ne tofu mdei ba ong ba kingat ble yo ne ndrai kata ka dei tang ka jingat ban panja that ya ka jing mo perkhat jong briu ne ban shu ong tang ban klet ma eki kadkom kata ka jing sngotu jengki kin tegar banang ya ki sngi ki por i ba ka jing yede jong he in bar kata ka dukan bak ti try ma la ban amar ka misu bar ka yunjar ulang ba la kham long close la kham long ya jan kin kila enjoy ya kata ka rukom trekam trejam lu ka yat bha kin shat ka dukan jong ki ru ka biang ma te hakoi ka sngi ka yunja ka ong ba ngai i long thare ba tu snyu jong phi long gum ba
i kumba kumnor te pisan em yang abangan le make up yu temo ur ong ka biang te kata ko igesngi kala le make up shisha yu baru lapen internet in to snyu jungu te anda bala dat le nang ta la khamlang hansam te da kata jing hansam jungu la habri ma te kita ki thai samla king anda haba ki ya la ya wai school nang ta ki basya yat nak ta galenti ki shurung bet apo jang ta gadukan na ka banta tang ban yo i yo baru longkumba ka ai jing motor ya gadukan bakan yo akamai kin te ki don ruki basuan ai sentiu ki shu ai ki longba ki don ruki bakali piwan dukan em la shai do ong hoj unwan gamut ba borok-borok ki le pen krep pan wan te kata ko poru kami su ka i baru ka khlem kren i namar haka ka longkumba ke i koming ma tang ba kam kwa pan pau ya kata namar longkumba insult la dar khi le ne la kren i te hakta ka wi sngi pat ka longkum ni pat longba la jia ba jur tau slap te yaduna ki bruma ki bawan shadukan ka long shisha kum ta hiru long bara da jur slap ki bru ki that ban mi ban le dukan te hangne ki ya shongkai na gen te anda ba ki ya shongkai hangne te siphang ka misu ka la tem na kata jing roi bas ngau tanat ba bat hangne ru u he in ulas ngau kan ngata ka minsim jing u baru kala don hi kata ka ler jong ka jing i ki babe ki kata ka portang ba kampat pau i par kini ka porto ringin ya pet sikhmat kumno ka kate gin ya kata jing ya de jong kiru te ko por kala ya baru la i ba ka yom Christmas kala poi te kila ya penriam ya kata dukan jong ki ban pen itanat ki te kumbala shai pale i ba kita ki khna ki heb berit kila ya wan ban boy hapo jong kata dukan jong ki ban thet kita ki jing bam jing di te kala kiu ba kata ka yo ka hat jong ki ten rai si phang pale i ba udon to we rang samla ba wan rung kata dukan u khamle he ke baru hangne ulaya kren bat u he in te kata jing ya kren jeng ki kita try dukan no kami so bagian ja kim tip ke ga bagi ya kren ten re sipang padu uni u brio hangne ulo ang ba de manga ba pelaj yo he in na po patok tip de manga kin bat sipang nang tau rami habar baru imat ba udawa pisa na u he in te u he in ru hakata jing sngaulong dap ram ken te ulapan ram na kane ke yunja kin ong ba phila dam ban siu yang siu no ken jaga bai tulop janga namar ba ngan sa siu dan nga haban tray hadian rumah kam tray tam gen te makiru ki sngo sne ya kata marbalei ba ki sngo thu ya kata jing ya jungu ki ai la ka ai gen ya kata pisa baranda haba kil ai panban ulalait sendan bal tau porlok jungu baru anda haba ulalait upoi panban syakata ka patakyat gen ya kata ka por ke mizo ma bar ke yunja ki ya perkhat gen ki ong batip udang wan phai ni em baru le se lada ulet ru tip ulet syaka jing bha ne syaka jing sneu gen namar balai ba kila kham khuslai gen ya ka jing im jong o he in te kata ka jing ye enjoy jong ki poi pan ban syaka ke bas new along ba kan mau ye ki permenswa ha ka bala jia kata ka jing je bas ngusi long ba ka par bagi lai kai uladan uwe upara kelas jong ki bala hap na jrong jong kata ka building jong kata ka school jong ki te la syak kan no ba u he in gen namar balai ba dei mu ken ba khot ye ki ban ye lai kai ha jrong jong kata ka building te ta ka dau ba usya set patok mu ba kita ki we ru ki syak lang gen tagadau ken dah bolok kan mau kini ki ba la ji along ba upen rem ya la dekin bar hadu ba kwa syu ban le sta shudukan ru namar balai ba kalak ta yu gen te kata ko poli i ba kamisu kadang ap khmi lenti yu ma ha kata ka jingkhak lano unwan gen imat ba kalak khamdon kata ka jing sngaw jong ka yu ru long ba le se kalak ban de ka jing i lene la ban ong ba ku super khat lene ba shu ong kum ba ong ki pharang ka ker gen ta ban ta ka jing im jong te kan banang ya itagi por gisngi long ba kamisur kelas ngau shemjing ya kin ban ya shakman ka bai de ba kata ka kam dukan namar balai ba kajing penmi jengki kalong ka baduna bar kunjur u kalong ba amdon beriu te ki batre kata ka dukan jengki namar ba ka tulap kalong ka barit amdon ki batre gin te ka kalapan kre long ba ban i na ya ta ka dukan gin le se ondala yo pisah hadin pat te kan sa wan biang hane ban di dukan biang gin te kum ta ka dukan jengki ka sa lengra pat hadin pat kamisu kala le syakhap sor ki kumto ban le wat kam wat jam te anda haba kala le te kala yo ki nya kata ka kam baru kala kemen gen baru hadin anda haba kala yo ya kata ka kam te kala le biang kata ka dukan baru kala keren ya le long kumba ka duai ki ong ba try la de komon jong memo nang penjeng biang ya ko buram jong imi pa ne long ba ke ka bakil ai hanga dengan la ban te biang gen ya kani ka dukan gen ban wan ra ko buram gen namar ba kasngau iet palat ya tagudukan bagi kami ki pa jong ka ki ai ken haka ndrei hang ta hi sipang le i ba kumno ba u he in la poya nang ta harangkat ba uda ba ya kata teman na din jongo te anda haba kami sukale i kal ong are udai u he in ma kumni phil along unong ba briu ma
temu long long ba menne mo ngale yo stay te long ba ai ini merat imla shu banjat sabai ong ru ba ila khamduna ka khamat te ngashupa kin belej bu I stay kin saka caka sa jung te hangne ka isukal ong ba smotanat par aingo yo belai long ba ma phi dam buram ye kita gi bahalor kum ba tin jong belai ru ka sa hikai yang ina ka por temu ur long ka ta kadai hikum ta baru ang hakaba ngalet bu shwa ini merat ten dalawan nang nete kalong em bangin ya keren te makar ko ang ka biang kin kumta te anda ba lawan bu ya kate hande kin kila ya keren te kala kali u ba utrei ayu ma usa shunu te ang ba ngatrei kata kajaka ba ngasat supply kikat long ba kidon kibri ki bakan tat ya kita kikat ba kila pule te ulai shim u na ying jung ki ulai ai kata ka company par kisadiru hadukan te makapat ka ang ka biang gen te muur la kali ken ja kam ke jam jengka makaru ka ang ba ngatrei kum kita hi kijat te hedin pa kala kali u ba pinlai sei menta te mu ang ba ngalai sei long ba ngam tip ka te kala kali ken u ka ang ba pisa sei ma te ulas ngau la ran hi ban yathu ya kata ka jaka sa jung u na marbalai bom don jing don sam kin ba pli pi la trei ke jing du su trei bala bim tu dia ba khadu ang ba jing sangam don yeng de nga ka jakasa jang ka long bet ba setang ki surok dan teng teng ngasih lek sing jing ti mirat nomor ba tang bang lek than hing jing iru badai baduk ma nga hapan bam hapan di te ung to long ba isndai ki baduk ban bam bandi hing baduk te ung tau ang ba ka surok ka de ka jaka song jaka sa jaka thia jonga dan dah ba ka le asngau ka ta long ba ka sngu snei ka ang ba ngasngau kumno hirete ban ya lam mi phi ying ru ban ya bam ya di lang tang ba banyak ka babret iphi sabar long bang ngas ngolong kumnor te prabriu ko ang yang ile sa no sing jonga ken dong ba pin sabam bha pin sadi bha ken tang man ta simet pat ka ong de te mu uru kata jing ngau kutlat ka long ba lele la kelet bar ru kilaya poi hata hing jongka maka pat kadang kumno ka kwa shwa ban pen bet ite ging gisam jongka nomor ba ka pra ha ging jongka te mu upadu ap shwa sabar ken te anda ha ba kala de belum ite gi janji nap jongka kumta te ula rung spa bar ru hangta kala pen kre kita jing bam jingri te kila ya bam gen hangta badana ba kila da bam te kila ya thia gen baru ki ya thia laka jong gen ke jing thia bad hangta kila ya thu khana tat hadu ba ki da ya thia gen te kumbala shaidang step prangap kila ya khi gen baru kila ya be te ki kam gi jam jong ki long gi batri stam ni gi samlama te hangne ka misu kala ong ho ba la da long ko bala ma sawan gen jan mit kum ton rubuji e bangin yele di syarukan jong ga yunja amar bagi yunja kadang yo ka tagurukan ba thamai te long ba ka kwa ma ban sulit pensingannya ka yunja temu paru ong ba ngathrai ngamla re namar balai ba mantai ka sngi da wa ban lejan no ya kata kam spai namar ba kum haka an gorol jong ki korea long ba nala poi khat pras nam lane ar phos nam sejrang ma te kin hab ban shakri kari jong ki kumba ar lane lais nam e temu uru haban le kin ya kata te maka pat kata ka jing sngo si long ba ka kham sngo kenja ma ban ong bom le sta namar ba kelak kham iet kin yu te ka ong ba pen ala snai phi ke email long ba la philip setar skan mau kin long ban ya text kin ban nga te mu uru ong ka biang e kin te ta kin te hang ne ru shwa bon le ju ong he ka ba ma kan mau lem yang gi jing duai mar ba nga le ka kam spai long ba im tip kum no ba ka jing im ka long tang ba ye bu bet yang ga jing duai jung thi ba nga ngan ba ke ka la ban long bor bele te makar ko ong to ngan le be ya kata ban mu uru lo ong he ka ma kan mau kin ya kita gi te kapor kala yat ken te kapor kala yat kalong ba ka misu kala mi na kata kawai ka kambar kala tre kawai ka kam ken ten re kata ka jingja jong kata kapor kalong ba ka misu kam yo ite bala poi kita ki mail ne kita ki message na ulang ba kamel re ka e ka baja kalong ba ka klet ken ban ai yo tau password how he in ken ta ka daw ken te anda ba kala kan mau te ka ang ani ka khli jong ama kumno kumto nga klet ken te kum ta ken ka shu up jing kerman bet ba ma tip kumno la de da komon jong play la hi ban yakundu baru hein gen te kum ta ka ya ka por ten re ga ba jia pan ka long ba isnam e mo ushakri kata ka kam sipai te sisnam siteng gi ai por gen ba un lek phai shnong gen te kata jing lek phai jong shnong la lek kin hata ka jaka sa jong ka misu tang ba andaw la poi kalami kin ta na yeng ten re ga ba jia anda ba la lek kata ka yeng jong ka long ba ulakan mau ke nyau tau password jong kata ka jingkhang jong ke yeng jong ka la nyau tau tala ma te anda ba la le shop tau parlok jong u ba shong cyber hang ta kin ki sakrak eu tau code ken ba anda ba ki la lok dau tau password jong tau tala ke yeng jong ka long kata ka mail te kum ba hadin sisnam sitengi ei pan ula pha e kata ka mail shaka tang ba kami so pat kam ju plishu ke kata ka mail ka long ba
kam up khamit len ti shu te ba undang tip utok password ru long ba kala klet te ban ai kum no hiru tip te kam jupli ken ya kata kamel te kum ba hadin lies nem e pan ka shukan mau kum nor ban pli te ya kata kamel kala don palat kata ga jing ngau leng a pisa ka bakas ngau konja e ka shupli nrei phose ki don ki message kum ba shisnam sting e pat ki la poi ta bau text ka man la ka sngi man la ka por wat la da kam pe ka ki message ka reply ru nrei ya text te hang ne kin ka dap ka mesem jang ka comment ga itu long bau i ken yu he in ya ka te hang ta ru ka yu i ka final message ka long bau pha e ka ban phone to number te anda ba kala phone u ka yo ken kum ta kala comment hadu kata kata ma ur la comment gen te kum bala shai pat anda ba kala khamduna kam te kala phone gen u bat anda ba kala phone hang neu la receive ya ka call bat anda ba ya snow ya ka sur jeng ka ula comment hadu kata kata long kumba un chat no hang ta kin nomor balai ba mo ban ye kendu biang ban itagi perlok ki barim khamtam ki ba ye kala long kum kata ka briu ka ba I miss you mo te ula comment kawan kata ka jing pen thamai ro ka jing im jang te kum ta ki le keren gen te hang ne ka misu kala ong u ba mo ka baha bagin ya penbet bagin ya kendu ken te ka ong ba kan safun pat kum ban ru beje e gum to ban penbet ken ya ka ski bat ka no ka tarik mo ban ya kendu ken khanang ban yo ban ya share ki bebon ken te mu ur ka biang ken ong kum tan mar balai ba ki sa na ko ga jaka ko ga jaka te harkat bata ka kam long ba kimla te ban i ka kamru ha ban penbet ba ken te mu ur ong safun ru beje e te kum bala jan bet anda ha ba ka ladap ik taki kam gijam ru beje bet kala phone ken hu anda ba kala phone te kam yo ken te ka phone bang sisin te ka ring ka phone tang ba umron besim te makaru hangta kala smusi ken kala perkhat ka ong ba te jia ayu ken mo ya u hein la bandai ba thok mo ya ka ne la bandai ba jia ka ek bas ni u te ba kam yo da ka phone te ka da text da ka mail ken bat anda ba kala text da ka mail te ka i hi ba ula send te la ne ula i ka message te ma uru hang ne ulamot kin man reply tang ba ka pat ubaja lang ka khang ni mesem ju namar balai ba hakata ka sngi ka ba ka phone dam yo ban sim namar ba kadon ga jing ya huri hura po jong kata ka kambau trei hadu ba uda sha shok kin pada kata ka jing sha shok jong uru ka long ba ukram ai kti lang ye ti briu dan dala mi nang taru kidang but kinadin jong u ki penram te ba ki briu ki ong bet ba mu de nong penyam mu de ba kum ta kum ne kum tai bom don jing don sem ki briu ki da ben gen mar balai ba ude beriu ba im ha jing duk ha jing sakama kan te mu urum kwa ban yathu ma ya ka phang kita jing je ki ke namar ba kwa ban wan ra kita ki jing khia ka jing im jong ka kan te ban reply ta message ban yathu ka bala jaru ka khanglat min sim jing ute ka baha ba un shong na kum ne kin namar ba ban ya ka ba ai ya ka ta problem shikwe baha ban ba hi helade kin te u i na kan ban reply ta message ten re wala ka taru kami so kadang reply kin yu da ka ba ka ong ba he in ladap hi i kan message nga ngau ha kan reply mo le se don kono ka ba phis ngau khia mesem jong phi ka ba phim ngau la ban yat marwei kata kalenti sa ong gen ngaru namar ba in la ban ya soft lang ka problem mo baru mangaru nga perkhat in sipang kata ka jing bha ka jing miat kata ka jing sup ka jing iet ka jing keman jong phi te baru kala ong u ba le se menta phis ngau kum ba phim la ban reply phi das ngau khia kata ka mesem jong phi te ngau pas reply kono ka por ba phis ngau lai lut ken bat ka wei ru ka ong kin u ba kan mau ba bakayai bu te yu ha jing duai jong ka baru kayai kan mau bai phang jong u baru ka IT ho blekin kum taum de kin ban phaidin na kino ki ba ula yat shakhmat bu don jing trang ken te mu uru kata ko por lamot ban reply tang ba kadan bai kata ka jing ngau khia men sim dong ba kadan ka jing yele mau bopli te kum tau la sange la ka sange ben te nadu kata ka por ru kalong ba ka por kala yat state shakhmat kum ba sans na me pat nadu kata ka por kim ya kandu shu ken ten retong ini pet shakhmat kum no kalong story ten rek ai ga baje adin jong kita ki sans nam par kalong ba hot kano hi ke jing ya lenti jong briu ba shania ho blai kalong ba u blai hi u yalam da te hang ne roi e ba ma kum ba adin sans nam ba ka miso kala yo jing tre kata ka dukan ka biang ba ha ka ba ka jing tre jong karu ka ai kata ka tulap ka biang baru ka tre ngane ka dukan bagi ya supply ki ya di ki kot ken baru kita ki kot ru ki long ki barem baru la bandon kita ki kot balong international ken te kata kadukan jeng kiru kala nang khamhe te kata ka jing khamhe jeng kata kadukan kat banang biang kata ka kamai long badon kamru ye kinong tre te ban khambun kinong tre khanang ban la ken ban litra ban wan ra ki kot kisla te utau tra jeng kata kadukan problem no u khot ye kita kinong tre ken khanang bakin wan kata kadukan jeng u ban yarap ban tre lang ban aitulap te ga bajia ka long bau he inru u yo ken ya kata ka kam ha kata kadukan
Te anda haba kalau I bau hein wan poi hang ta kasu kamnang su ban keren dei ken kasu dap ata kamen sim ko bang im nang ban batai la ban dei baka kemen himo bakan yu I biang yo tau briu baka iet ken te hakata ka sengiru kapalan jong ka long ba ban syong khamit hang ta ha dukan baru anda la men ken bakan la ken yo kandu badu hein te mo uru ula ap ken ya kama hakata ka janmet long ba u itu ima makaru kale kumba umta ken bakia kwa ban yo kandu te anda haba la lit lut itagi bril te hangne kile kandu bat hangne ru hein bat misu orang kile ya ong ba aingu shisha yo belekin ya kata ka jing penjat dan ti jeng uma long ba hot ka perthai kala penyakhlat ma ki jing e ki ding penkeng ki la ban penyakhlat yang itang bapet da kata ka jing e jong belai pat ma ra ka bangi IT ngila yo poi biang haju kumni inget bau belai yo asngau kin bangi duai te hakata hiru ko por uong hakaba yang ilek no asyik to yeng ba pisai sa ken mensua te makaruk ong ba kumtase ngin yelet temur ong yakin anda haba kila yelet te ude mo okin bala shimwa ya ta jaka namar bau ong ba usngo tanat palat ken ka jaka long ba wan ra i jingken mau gi ba mensua te anda haba kala rung ta po yang ta yeng ru kayo I ken ba ubu ya kidor jongki na du mensua ken ha ko por ba ki ya shang dukan ha sen banang kong ken bagi ya penriam ya kata ke Christmas yo to ding Christmas ma kata ka por ka ayam Christmas kalau ngaba sakkan mau te kumta kada sngau iet ken ya kata ka por te hangneru longba ma kasdang no ken kata ka jingye de jongki bagi da sedang ban iet ban ya thon pramaki baru imat ru kila ya plan gen ban ong ba ken ya tho no ken ban poi kata ka burom jong blei ya na ba kila ya thia hangneru ki ong hi ma ba ka baha bangin let no shaying mane bangin penithu no hau blei ken ya kata ka jing ya poi kha jongi namar balai ba kham tam lengin yo jing kerkhu na uken te hangne kami sur ko ang ba ka baha bangin le kum ta tang ba angin ya apshwai ko por khandiat long ba ni haban le chki jing duai ber kum ju long ba namar mangidang te kan ka kam ngin supply por khanang ngin ya kata tem uru ong to ka biang gen tang ba ka baha ban pen kloi ken namar ba pan lai na kono ka jing sneu ken ya khamat jong blei te makaru ka menjur ya kata ten ru ta ka por long ba ka jing im jong ki long ba ka kaman ka sngom ba nang ta I kumba ki la yo ke ni ke ba ki kwa ha jing im jongki dan re bun sin pat ka jing keman ba ha kawan ru kata hi tang ba ting ting ki jing er ki wan biang den re tong ini pe shkhmat ba to la kut ne am ka ne ka story jong ki ne ka dang don ne ke ba ki haban mat ki jing e te ka pat ka bala ja ka long ba ha kata ka we ngi dang step ka ba dang wan dukan te ka la poi ka phone ne te parlok jong ba ki yapan kan mau yo shphang kata ka bai banai ba un haban le ai kata ka kami jong to khna ubala hap na jong building bala pharep bade ma uba penyap ken temur kata jing sngau dap ram jing sngau syaram kita gi briu te ula lai ai kata ka pisa baru kata ka kemi jong to khna kar ken hit yu kumne kum tai bet ma te ula shus ngap bet te ka e par ka balaja kalong anda haba ula wan phai pat ula kum I e ka phone jong u ha kali jong to porlok jong u te kata ka por pat ka misu kala phone gen namar bala janmen kum to slam de kala a pisa te anda haba kala phone pat kala kali ka e ka balaja ken te hangne uneu porlok jong uru lai thu ka e ke bala aja kan paranda haba kala tip te ka shus ngam ya kata ka por baru kumbala syai pan kala me sya kata ka briu kan paranda haba kala me nang tapat ngimtip ka e ke baki ya keren hang ta ten re kumbala janmen pan anda haba kala ya syongkai hangne na kila ya wan na jing trei te hangne pat ka misu ka ya thu u bakala wan na ka yeng jong kata ka briu ba u sel ai pisa te kila ya keren hangne te anda haba kila ya keren te ula kali haka kumno ka tip phang jong te ki bara te maka par ka ong ba ya thu to porok jong kumne kum tai kem te kata ka jing dam ba ula perkhat bai bau to porok jong de wasneu ken bau ya thu phang ki kam bari jong te anda haba ula dumang te hangne ka misu kal ong ba amdei ban long bitar ken namar ba haban ya thu ken ya kata namar ba makar ko kwa ken ban tip ba sakawai ru ko ong ba ka khams ngsi kin ba balai umju ya thu ya ka phang gini ki kam jong te namar manta ki lalong kumju ma ki lalong gawai ka snam te ladama kit ya ka jingkhia makar kan haban kit langin bakin haban ya ban talangin ya kata ka jingkit namar balai ba kam syam ngobha kin makar namar balai ba kala iet kin yu temu paru ong ba kane ka pop ka bangala le kam dei ban her pateng sipi baru ngalayai duai hau balai man la ka por bangan laj niki ki ei bara ken tang ba balai pat ki wan siwan tu kumne pet aphiru kan sami kata problem lada ki breu kitip ba ma phir phile sta phile kumta phinle kumne kumtai long ba kan sawan am gajing penrem ke yang jengi tenrai maka pat ka ong ba nyindai ban pendukut nak kenya kene long bangi hab ban ya trailang pada gajing iet kin mau paru ong ba
mla te ban le kum ta namar balei ba ko to ko briu ka shwan bet ha jing phos ne jung ka wan bet ka jing penrem te maka pat ka ong ba la pat am ban pendukut le ban pendu ya ka da ka bang ya duai lang gen baranda ba kala ong kum ta am ka wan sha ka ta jing bitar u ka long ba ukwa ban dei shok yo to parlok jung u kan ba that ya ka ta jing long jung u min shwa kan namar radau kan mau ke ba min shwa long ba ka ta ba kan u ba pli kin namar ba pat yo ba ka ta jing pen khia ba kan jam sim gen te kum ta makaru kala ong u ba ngim dei shu ban perkhat i bala dab ki briu kimat ong ngum no te pet menta ubleu lo kerkhui ngi ka yeng ka sam ngi la dan ka spa ka pho ma ka kam ka jam ngi la biang baru sa ka e pan ngidang ya perkhat ma bad ya kita ki pop ki stang jeng ki bala jia ki permenshwa ngi lech ki jing duai ba ubleu la on pen khot ngi ma den rei wala ka taru mla man kontrol ya de namar balei ba umpan yok ba kata ka jing kot ka bakan jam sim kin ba ula man klet kin te umno ula lech bet in syaka yung jong to parlok jeng u baru ula syok ula dat u haban da biang padanda ba ula da ban syok ban dat ru mulai syaka dukan jang yun japan dan dalam poi dukan jang yun jamaka ru kala ai bam yu namar bakal isn ei baru kala sneng gen yu ka ong ba to phaina ki nagi ki kam ki basneu tum uru la ong ba kala duai shu belai tang ba tip belai ka wan siban kumne ten re maka ka ong ba pet lada phila ban ya it mar keleng ha padeng mapi bat kami suam ka jing it jong belai te kan wan ra hi ka jing khia kan bat phin la ru ban klet ki ke namar ba daga ba phidan lang rengkat bat kami suam u belai un sapen khia kan ka donor jong phi tianda bol ya sngaw ya katam kawan kata ka jing keman gen tianda bol le phasing pananda la poi le i ba kata ka jing khang ka lang ring hang to khlam da khang gen baru ka ying badum tlu khlam da pan me ya ka jing shai te anda bol rung ha po ru le i ba ka mi su kam dan shu gen te kum ta la tre ka jing sngaw si u bat kum ju ka jing ba be ken ka e ka bol le te kum bala san men step unto le up akhmat jang ta ka dukan te hang ne u bos jing u lami nang tarang kat ba ka kali gen te hang ne u he in la kali u ba pitip dam ba shay kami su kadon te hang ne uni bor sing uang ba kami su te kamot ban lej no skiwi ki jaka bat udai mo ute ban hab lej bu ru yaka ken te hang ne pat u he in long balong ne bangan kiulang bat phi ma bangan yo ban ya kren bat kami su ten re ne bor sing ur imat ba de bru ba bisni te uang ba ngas ngo thaj phi ban pen kiulang bat ki bru nomor balai ba kani ka kali jonga ka de ka kali private te ka ba khado kalong gumno ba u he in ba pli uhap anshu mare da ka kejat jeng uken tat hadu bom da poi sha ta ka jaka te kata ka kali kan ang poi sha khamat ken mar ba kham speed ma te hang ta ken le i ba ka misu kala me baru kala yo i ken baula but na den ken mar bula perta ya ka baru hang ta ma kila keren ken pananda ba kila keren te ula kedup ya ka tang ba maka kam tre shu ken ban kedup yu na mar ba kala don jing mong na sem jeng ka te karbau dan keren ru ya ka por ka klem keren te ndai pan ban kala i u baru kala kham yat kham shakhamat ken ban hang ne kala keren ha u kin da ka ba ka ong ba hein ka man toy kin ba phindang mare shu ban wan but yang ala ne ban phi ban be yang ada din ken namar ba balai ba phin shu pangkai kin i kho siu ki kijat jong phi jeng mach perkhat jong phi ka sim jong phi te nda ba kala ong gum tam ulas ng thu kin ba kam kwa shu te ban dan jing e dei ba du te hang ne pat ulong ka ba pet ngala kala te ka bomot jenga long ba nastu bangala long briu baduna bangala bakla jing em tamba maka pat ka ong ba khilek kala bomot na shi meroi te nda ba kala ong gum tam kala pang ngam sim jung hadu kata kin long ba ulas thu te balada proof sakono kono ba briu la kala lene la ban ong ba briu i lene udan jing skau ukwa ban wan ra ya jing bal ne ban jam skmat am lada kita ki briu ki badan jing ide lada kin pediang ya kata kamot kalong set gin teng kapan kelas new no yo briu na marba kata ka por bau kwa ban kelam lada ki briu kum don jing senia tu mot lada ki pharep bet bau long bas new am ka jaka bon kelas ba ba unang long su bas new ken tu kum ta kata jing perkhat new kalawan ken ban ka dum ye kam sim ka no jeng bu bau lo perkhat ba ka jaka bangan phai se ka jing ba manta kan phai bet se ka bas new ken ban le arsha su ya kata jing new kum ba ki briu ki ong bau briu new un le sisa ken kum ta khamang ba kan penhun kin yu basa ka weru kan ngan ong pi ka long ba pet ka misu ka phaidin bet te ka i bet yu bo un long gom ta kan ha jaka ba kan long ba kan pentengan yu kan ajing kermanam maka ru ka i lak i bet ha kata ka por ba udan kam bahaya ka tang bang imla ban kena pa ya kan ka briu ma nomor balai ba barok ni ki briu ni don bet ita gi jing dina ka jing indung ngilong gi batlot kan ta ka daw kan don kam yo blai kan ha ka jing tlot jong briu te kum ta ka story ka layat kum ne kan te tong ini bet shakmat kumno kalong kata ka story jengki ke bansawan te kumbah ding to kene singi pali i ba ka misu gala di sya harukan jeng yunja bat anda ba yunja ka i ba ka khia ta mesim jengka bat direct hi hang neru ka yunja kala kren bet ma da ka basai long ba kala tip ya kata ka jing ya anti jong ka misu baru hin
te kalau ong baik kumne kin ba pet shibun ki brio ma shibun ki brio ki ba ju kular ki we tang ba kim jula pan pendep ki jing kular jong ki te bun sen lada ki kular makana hangiru ngimdei ban khia da ban ong bangi khmit lenti baik bakin pendep baik ki jing kular jong ki namar balai ba ki bun te ki jing ki jing im jong ki brio baru ki don ki brio ki ba kular ki we long ba lada kim lap na pendep ki jing kular jong ki Arsyadu siya kajing yap jong kiru ki sngau mong ni sim dong ki sngau kumba ki de ki failure ma ki bampoi he bar ki don ki bru ki hab ban jaus nam kin hab ban yala sibun ki jing kin bar kin hab ru ban yap na ka ban ta ban fulfill ne ban pandap ya jing kular jong ki ta kadau ngim dei ban pressure ne ban sim kabu ya ki bala kular ngi kin ta kadau kin long ba habab hai sha u he in bo plima nadu basdang bo tre dukan jongi long ba tre ka hak baru oj la sim ya karam baru la ong hibau un pendap ya kata karam baru la pendap i hadin tekum juru na kapor habang adon kam hang ne hadukan sting med umto adon kam madra kini kita ilang ba ada ngafon yu anda habau la white trade wan usai wan yarap baru kadon kapor bau ong bau umlaj tekum ta ngarung ngap na kadon kapor bau ong un sawan tang ba borok simit pat umwan tengam juben ngam ju kena yu namar ngastu ba kibriu hakaba ngim yo i kadon baik ke ba ki yale ken tekum ta ngim dei ban bu not ken kita kibriu Tianda haba ka yunja kala ong kumtam kala kata gen jaga misu hadu kata tang ba imat ba kapan baik jaga misim jongka te kumba hadin sisna me pali i ba gajing im jongga misu kala syuyat bet katulun bet ka biang kata kam ka jam ma ki biang tang ba kajing temang pat kajing sngolong morwai ka trei bahaya ka namar balai ba kajing sok khliang ma kadang trei gen misim jongka ka kan mau ki ba miswa tang ba haban syuyat bet syakmat namar balai ba haban im dah perthai ma tangum ta te habab khai bat hakaliang jong u he in pan ulang shuyo jing tre de kata ka we ke studio bar kota studio ki shat ai ya ka broadcasting ya ki radio kin te kata ka sngir ki dang pli thamai kin ya kata ka station jongki te kata ka jing pli thamai kata ka station jongki te une unong ai jing keren kin ong ba kumba ka de sngi nang kong bangin ya ai ka ne ka broadcast long ba le se dana preng jongpi ki nong tre pi kwa ban ai kerteng jong ita gi breu ki ba pi jan pi sngo i tingin lar ban penbenai ka khubor ka bay day bar kita gibriu te hang ne u ma u hein u ai ken jaga kerteng jong misu te kata ko por uta unong ajing keren u ai ken jaga kata ka kerteng jong misu bar kata ko por ka misuru ka sngap te kata ko khubor baru kada gibriu ko basya sngotonat iban sngap radio rondu basdang pi i kata dekat ba kadang sngap ka yo sngo ken jaga ne jing ong jong ne briu wang ba udon ne we briu unong tre jingi ba kerteng u hein te ula pha ene ka khubor sya ka misukin lada ka yo sngaw manta long ba uneu briu aingo ba ula yesem kin bat ka namar balai ba kadon ka jing kala jing im jungu ba sngaw thu kumno ba ka jing i kalong ka jing ya shakhmat ka jing im le ban don jing kerman dei ban phai ne kam sneu bat kum juru ka we ka ba sngaw ba long ba ka hikai u kumno ban duai shu balai kin udei briu ba sakma bom tip ma kumno ban im kumno ban long tang ba waingo pat ba yesem ka ne ka briu long ba hadu mantaru udon kata ka jingat ke ba ya jan baru budai ken bat saka ko weru ang ba lada dei hida kamon jong bulai ru kalong ba lada ka yo sngaw kan ke bri kan ke khubor te udang pediang te ya kata bau kwa hiru ban ya kendu biang bat kalong ba tamas ya kendu ru kata kala biang gen te anda haba ka misu kala yo sngaw ya kata kamla syu ban set ya ka umat jong ka gen te kumta kala mi na kata dukan klem da keren yini gibriu ban be ken ban poi sa kata ka jaka ka bau he in udon te makaru ka haban mare da ka kejat ban poi sa kata ka jaka namar balai ba ka trai palat ka blokin te kumba pikan mau menne ruba ko por bau lej but na den jong ka ma uru haban mare bau la sok khrai ki kejat baru mla shu ban ong hadu kano la thaj te makaru kalong kum kaju hi ka punishment ne ka jing pen sistem bau balai ai ki ber pakin ne sngutu kin ma ba walada ka long ga ba ru hnrei ki hab ban ya shakhamat kin te hangne makaru ka sngutu long ba ka hab hi ban le ka ne namar balai ba haba ka jing i kadon la bet kin baru ka jingai kadon hau belai ka long ka la bet kin te makaru ka mare bet gut padanda haba ka la poi kayu i kin yu te maur anda haba i ka ula kamen kin umbu thit jing thanglen jing mong te ka ban ong ba maka ka to ko por ba ka phaidin na u te maur unde ban phaidin kin ka anda haba i namar balai ba ka la dap kata ka jing i pi kan ong bala dap ta ka jing i yu isu kan yu briu ba ulong kum no kin te maur ule no ususim kata ka kamera usu sundur bet ya ka ya kata hi jing sundur jing uru ya ka lang ba ka film ru ka lakon te to mangaru ngan ong kumno hi te khublei sibun ya ka por jing pi ki bala pe ja du bakot tengin aingu ru yo blei na ka por sipor bali mu hi pen yo ka buram
Yatongin ya kendu ru ma ki video ki ban sawan kuble shibon ki sekendu pat.